Halo. Sengobhang cium kan bar cingwai, shispa pra puwei, iwei pra iwei. Ero besngungu man lagapor, yang sakramen bintang berbelang belai. Ero betpendon burom man lagapor, yang sakramen bintang berbelang belai. Ero besngungu man lagapor, yang sakramen bintang berbelang belai. Raski hadirin kisenran kiliadon langbiang, po yeng, Thomas uladon rengkat batki, Jingkyrkhu kikang, Andre ujisu ulawan rung bat ulayeng apdeng jongki udaong, kajing sukapi, nang ta ulaong Thomas, so ikcembrekti jongpi hangni. Bat pej ti jonga nang ta kner ilaga ti tutuat ika krung jonga wat artatien syu batungej Thomas ula jubam putrai jonga bat kublei jonga Oi ko Jisu bi medeu trai jungi medeu blei jungi itu emi kumukan rad jungi jing em ko jungi kejubab jupi kan long ku trai junga bat ku blei junga Utrai jonga berkublai jonga. Imane yeme ku Yesus Kristus lengba jongme atau ki e barok
Putrai Junga Barkublei Junga Mane me ku Jesus Christ Jing sedang bat jingkut jong ki e barok Putrai Junga Barkublei Junga Imane me ku Jesus Christ melawan long briu namar jongi Putrai Junga Barkublei Junga Imane me ku Jesus Christ melapan red iladi dah kebakungu hadu ke jingiam Putrai Junga Barkublei Junga Imane me ko Jesus Christ melasya shitom namar ki pop jongi Putrai Junga Barkublei Junga Imane me ko Jesus Christ melayap ban melami pat ban panem yingi Putrai Junga Barkublei Junga Imane me ko Jesus Christ kabainong jingsuk jongi bat kahima ban sawan Putrai Junga Barkublei Junga Imane me ko Jesus Christ mi iet basensyar ublei junam lai junam Putrai lai junga Barkublei barlei Junga junga Imane Yesus hak jing jar
ini ruai ke jing ruai ke ba arspa khat pra kutrai chunga kublei chunga arspa khat pra
nakasam kabachispa alai pusan kajubab jung phi kalong naba kajing I chung u kane junam naba kajing I chung u kane junam a to aingu yau trai naba ulong babha naba kajing I chung u kane junam a to aingu yau blay jongki blay naba kajing I chung u kane junam a to aingu yau trai jongki trai naba kajing I chung u kane junam tang mau ubalale ki kampla naba kajing I chung u kane junam mau bala thau ya ka beneng bat da ka jing start naba kajing I chung u kane junam mau ubala pan shong ya ka khandeu halor ki naba kajing I chung u kane junam mau ubala thau ya ki jing shai ki bakrau naba kajing I chung u kane junam ya ka sngi bansan shar man sngi naba kajing I chung u kane junam yau benai bat ki klur bansan shar man miet naba kajing I chung u kane junam mau ubala pom yau khun prang sngi ke Egypt naba kajing I chung u kane junam ubala pan mi ya ki Israel na pedeng jongki naba kajing I chung u kane junam dekat ti ke baklain dekat sangti ke bakaner naba kajing I chung u kane junam ubala phapia arliang ya ka duriau basau naba kajing I chung u kane junam ubala peniat ya ki Israel na pedeng jongka naba kajing I chung u kane junam ubala peniap jelob yau pharu bat upa jong u naba kajing I chung u kane junam mau ubala yalam yala ki briu lengba ki ri kenja naba kajing I chung u kane junam mau ubala pom ya ki hima ki bakrau naba kajing I chung u kane junam ubala peniap ya ki sim ki badonam naba kajing I chung u kane junam yau sihon sim ki amor naba kajing I chung u kane junam yau ok sim bashan naba kajing I chung u kane junam ulai nong kanti ya ka ri jongki naba kajing I chung u kane junam au Israel ushakri jongu naba kajing I chung u kane junam bagan mau yangi habangila sa rangli naba kajing I chung u kane junam laplat yangi na kidong shun jongi naba kajing I chung u kane junam ulai bam aisa ya ki jing thau baro naba kajing I chung u kane junam a to aingu yau blay ka beneng naba kajing I chung u kane junam daga basyania tilitelan hau kan rad ba ie jengi hadu kata-kata ngin IT ya ki jin temu kujengi nang mentau kepa Bakhuid nam tagi bishop nak mentagi lingdo kiruniam baro setelah kepertei terus ngaus nei ki kan rad bi ie ai ki jin ko jingkia med mesim ngigar pat ya me go trai igar pat yame kutrai naga benta ki bapang ki bestom ki badan ki yeng isam ki badan po hospital igar pat ya me go trai igar pat yame kutrai naga benta ki jingkala bumod jiginang pom ngigar pat ya me go trai igar pat yame kutrai naga benta ki jing suk ki yeng isam aga imlang kasalang baraka pertei barok away igar pat yame kutrai naga benta ki dang jingnang roy shishu kabalang kajong me igar pat yame kutrai naga benta ki baduk batoy ki bajenjar ki balanot ki bapang ki bat ki bamdon ladon lenti igar pat yame kutrai ukpa jongi uba neng kanlong long Bakhuid kerteng ke jongme kanwan wan ke hima jongme kan long kamon jongme akan deu kumba hapneng twai hai ngi menta ke jingbam jungi ke bahala kasngi agasni tu ma bingi keringkan jungi kumbangi mai rui ma bi ke beles dewi parwari alam mengi sisha ke jing shoy and rage to light di na ka basniu amen
Ini roh besngungu man lakapor. Yak sakramen kita man belong lay. Tungen dem ngini amani. Ablay dagani ka sakramen bapla. Melabo apdeng jengi ya kejingkan mau ya kejing sya shi tom jong me. Wirap yangi ban buram ya kamet pakasnam jong me. Kenang bagin yo berbor kiso ja kejing siu spa. Me bayam berbosun syar junom la junom. Amen. Kabram kalong pa berukun berumunsim Bakhuid. Kumbat lalong hadu meningkong kumjum ta berabro cinom la cinom. Amen.
Sngobhang chim kan bar jingwai lai spa lai pro kandai lai kandai O malaikas ishawa iyawan shamikukha Isliang yami Poliang chungka jingha Syaduan chong ikutrai Dajing men batakarwai Lajing im iwan aiti Lajing in lajing syakri Teaching impertain Nadayam Shitom Sherkei Don Mai Banyar Hiben Aisha Udon Ublei Syaduan Jomikutrai Ngawan Rala Jingkuslai Mensanya dumaconga Trayai saringkat batna Hagating ukpa bedukun berumensim Bakhuid. Amen. Kajing i jong utrai jing i Jesus Christ. Kajing i jong ublay. Lamba kajing slok jong mensim Bakhuid kindon ringkat bat pi baro. Ringkat berpiru. Ko para dun kubur bangilong kinang pop kenang manlong balakre manle niam ya kani kicing maya ke Bakhuid. Rai Jisu yami lapha ban khot iki bakala ke bamut ko trai do isne. Ko try to isne Rai Jisu melawan ban khot iki nang pop ko Christ do isne. Christ isne. Trai Jisu me basyong kamon jong ukpa. Menesai na kabanta jingi ko trai do isne. Ko try to isne Dei beden bor baron isne ngi mendalam mahab no ki pop jingi. Unialam yangi sya ke jing em bam jugot. Amen Do nginya duai. Nang kabenta u naishwa mewan si imyong. Hagas ngikha ke jong u blen gerku gerdo ai jingko jikia met bemesim. Ai ngo edem mi blay ringkat batka ba Kenneth Kine bat kong Fiona Mary Sendor. Hakalengku ka bakhat riu ka jingkante kurim jongki blen gerku gerdo iki kun kiti. Kumjuru nagbenta Anjulina An Nongbet Ani Nongbet Donald Shabong menin kasngi kadi kasngi luku snem kajing kentikurim jungki namtai Sylvia Marbanyang ban koit ban kia nagbentai Arnold Robert Nongkandri haka siklat jong i ubleun ai kajing thai bom juko ji bat kumjuru yai Alberian lingdo badi osmel mawa ko blay me ubahika hingi ba mesa hakido nut ki babet bat ki bashida to ai ba da ke jingi e ki jongme in long ki pait ha ki ba me sngoba ban shong ban sa do trai jingi Jesus Christ kon jongme ba em ba sun shar kan bat me lam badu man sim ko we blay chunom la chunom. Amen Kajing pulen na kay kitab banengkong jong kisiem. Endau Solomon ulatamen kitnga jong u kilapan pai lendet ya kada unur jong u sya ki wei pat ki blei.
Bat kadonot jung u kamlong pura shisha hau trai uble jung u. Kumbala long kadonot udabit ukpa jung u. Namar Solomon ulabot yaka Astarot kablei kisidan bat ya kamikom ublei thau ki Amon. Kumta Solomon ulale yaka kambaman hakamad utrai. Bat sham labot pura ya utrai. Kumbala le udabit ukpa jung u. Nangta Solomon ulate kawe kajaka kenjang. Na kabanta ukimos ublei thau ka Moab. Bat sakaway pat na kabanta umolek ublei thau ki Amon. Halor ulum uba shamingi na Jerusalem. Bat ulale yakani na kabanta ki tengah nongway jong u baro. Kibala thang jing ubi bat kibala kenya ha kiblei jong ki. Te kumta utrai ulabitar ya Solomon namar ba kadonot jung u kalapai lendet na utrai ublei ki Israel. Ulapan pau ha u arsen bat ulah hukum ya u syapang kane ba umdei ban bot ya ki we pat ki blei. Penban syamlar ke ya kata ka ba utrai ulah hukum. Namar kata utrai ulaong hau Solomon namar ba kani kaladon ha kajing mot jong pi bat phim shim rekeshu ya kajutang jonga bat ya ki an jonga ki ba ngala hukum ya pi ngan sakni no dasisha ya kajing long sim na pi bat ngan sa ai no haka ya ushakri jong pi Henry namar jong udabit ukpa jong pi ngan nom le yakani katba pidang im tang ba ngan kini no yaka nakakti ukhon jong pi lakum taru nganom kini lot yakahima Henry ngan ai kawe kajat na ukhon jong pi namar udabit ushakri jonga bat namar ka Jerusalem yakaba ngalajiet kaktien jong utrai Is ngongu yau blei. Kasam kajubab jong pi kalong atrai tukan mau yanga da kata kajing iet kabamelapan I hala kipai. Atrai tukan Mau yanga da kata kajing iet kabamelapan I hala kipai. Suk kito kibabat ya ka e kabahok kibale barabor ya kapadei. Atrai tukan mau yanga da kata kajing iet kabamelapan I hala kipai. Kajubab Atrai tukan mau yanga da kata kajing iet kabamelapan I hala kipai. Penban kilaya milai bat ki jaj ban reu bat kilahikai ban le kumbale maki kilamani ru ya ki play thau jongki bat kine kilakala long kasarwia ban riam ya ki tuan jingo yanga dakabor bapen im jongbe kajubab Atrai tukan mau yanga da kata kajing iet kabamelapan I hala kipai. Kila terwa wat ya laki khon senrang bat ki khon ken thai ban long jingknya ha ki ksuit te ka jing bitaru blei kala me deng lep persya ki pa jong u bat uladap da ka jing ijli yala kanong pateng kajupap Atrai tukan mau yanga da kata ka jing iet kaba minapi hala ki pai sngop hayeng Hallelujah. Hallelujah. Da ka jing sngoret to pediang ya ka ktien ka balasu thiet ha phi ka badan bor ban pelaj im ya ki man sem jong phi Hallelujah.
Rai udon ringkat bat pi ringkat wat piru jingpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Markus kaburom hami kutrai ha gadi gopor ujisu layeng bat ulale no syakathain tirus bat Sidon lale rong ha kawai ga yeng bat shim lakwa ban tip manu ban la aban ri Rai margumta hi ka wei ka kan thei ka badon ka khun baret ka badon yo mun siem bom khuoi ka le sneu shaphang jong u kalawan bar kal dem krup aki jat jong u kata ka kan thei ka long ka Greek kanong sira Phoenicia kalagarpat ya u ban beno yo ksui na ka khun jongka Henry ulaong haka ai bam shua ki khun namar kamlong ka babha ban shim ya ka jingbam jungi khun bat bread ya ka haki kseu Henry kala jubab yu hoi ko trai wat ki kseu hapedeng ka miet ki bam ya ki lengkhot lengkai wa bread ki khun Tiulah ulaong aka ba piong hadu kata to khilej suk shala yeng uksoj ulami na ka khun jong phi kumta kala lei phai shi yeng bat kala shem ba ka khun ka thia hajing thia ba uksoj ulami no the gospel jong utrai kajingero yabi ku Chris Tien bau Jisu ong kalong kum ka phrase kabadon hari Palestine kata kapor dagaba kemigih pa ki bom khen snap ya lagi jung ki khun laong ba ki bread ya ka jing bam jongki shaki kseu persep ki ti shisha dari pipe jadi imlang kasalang jungiru mentah kadon kum kata ning idang khot ikwe berbor kini ki bade bani penbaptis ki khun lada ki pad penbej ya ka shongkha ka shaman ka jongki sai khot iki shoban hikai ki katikes ba ban bu ke jingkeli balai ki shimpor ban penbej ya la ka shongkha ka shongman ong ikini ka we ka long gieng ngong ublei ula i di pi hadu kata la ai pi kini ki khun ki ti hadu lai ngut badu ai ka jingi e jong ka baptisma ka bakhalong khampalat bani ka spa bari ka jing kino ki mar kordor ngani perthei re na kaliang jong pi pat pi shim da ki ti ki bom khoi ya kani ka jing ai chu blei pi sngo baka dei se idei ban pen khoi na ki ti ki jong pi ban pediang ki kani ki jing e kini ki khon ki yo ka baptisma kani ki jing ai ka bakham kordor bani ka spa bani ki mau kordor badi ki ki bak khen kor ka perthei ti baro shikata pi shim ya ki hapa pen baptis kini ki ar ngot ki khon le se de ki ti ki bom khoi Rai mantaru kumju hi pi shura baptisma ki khon klem na pen bei ka shongkai shaman ngublei khot ie di pi ban sedang pen bei te shisha kata ka jing bread ya ka jing bam jogi khon chi kseu laban ong kalong kum nehi ya ka ba don kam ni so thu ya ka benta ka bagi kmigi pa ko maga batikan ka baar long ini ka we statement ya ka benta ka bau pa bat ka kme ki de ban pendep ban hikai ki khon omla ban bujili dano kadai ke jing kadai kamram ka bakhiatam jong ki kmigi pa ti abau Jisu ula ong ya kani ka
Greek ka badai ka riu perthei bakumnu un ai kani ka jingbam jogi kun haka kamdei ka ju rei na kaliang jogani ka Greek kalau ong ikini kintien ki basutanat baki ong wat ki kun ro wat ki kseu ro ki bam ya ki ki bahap na ka mie jogi kun tinggal kuat tangi kata ka bahap tang ka bahap ro ka labiang nam tai janga bat kani ka lapan sngau bha shibon yo jisu ba ke ki bahap omdei jisu nam ai tangi ki bahap ublei ai ngi tangi ki bahap un ai ngi yala ka jong ka med yala ka jong ka snam ka badei ka jing ai ba ko tam ka chung tila dangi ba mi ka med bangi di ka snam chu ngin sa light na ka bor su bo krei na ki bor jo ji sniu baro kumba kani ka jinge jong kani ka long kme ka bamdei ka ju ka badei ka riu perthei ka di ka Greek ha bau jisu la yoro ka abau lu sngeu ka ta ka jing ong ba ka kwa tangi ki bahap na ka mie jogi kun kita pat na ka liang jong jisu long hadu kat ne pi klan ka jinge pi ong hadu kata to khile chala yeng uksoi ulami na ka kun jong pi kumta ka lei phai ba ka la shem mi ka kun ba ka thia ha jing thia ba uksoi ulami te kane ka jing klan jinge jingi ka long ka bun kam ha ka jing im kristan ka jingi to ni duai bo blei jong ji it un kar khu kar do un riu sumaringi bo dun ayengi bangin sumar ye ka jing ai jong blei ki bau ayengi ayengi tangi ka bahap na ka miet en reu ayengi khamtam yala ka jong ka met yala ka jong ka snam enero yo Jesus Christ Jinom la jinom amen Sngobhang jim kan bar jingwai lai spa an riu pho san lai in riu san ko para bagi jingknya janga bat jangpi kan long ba pediang hun hau blei pa beden bor baro tu trai piang jingnya ti jangpi na ga menta ka jingero ka burom ka gerdeng jungu ka jingmento yangi berkapalang baku jungu baro kowe wai begani ka jing terwa kenya ko trai ngi gerpan kan pen khuit pen thamai yangi bad ba kan long yikitu ki babut ya kamon ki chongme kathmei jong ka bainong bom jukot IT me kan rabi it ya unashwa me once imyong aksngi kha ka chung ker khu gerdo ye kenet kind but I Fiona Mary Sandor I Angelina ani nong bed badi Donald Shabong ha kalung khusnem ka jingkan teu kurem ka chongki ai ke jingko jingkia I Sylvia Marbanyang Carmelo Lingdo bat yeki we de ki bapang ki bashitom ai ke jingja thai bom juko di Arnold Robert Nongkanri
Alverian lengdo bat osmel mawa ngipan yekani dau kres utrai jongi. Amen. Utrai udon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Tiu yela kidonun. Ikan tiu ya kisau. Naingu utrai kan radu blay jongi. Asyam hok bat kadai. Dah shisha kolong basyong ho bag badai kadai ti ko jongi bag jingpan em yangi. Paman la kapol bag jaka ngin aingu yeme ko kpa bakhuid tam. Leng bau kun bait jong me utrai jongi u Jesus Christ. Bolong kati en ka bamala tau ki e baro. Yau bamala pha shangi ku bunong pan em badunong suspa. Ubala longdo dong mensim bakhuid badio balakha na ka Maria thesoti. Kat bau dang pandeb ka mon ka jong me pan paniyo hame yo pai bakhuid ula piari lagi kati ba ula sha shitom kanang ba undu betat no ki saite saikum jong ka jingiap. Man pawi ka bor jong ka jingmi pan. Te namar kata ringkat berki angel berki rukoi baro ipat benai ke buram ko jongmi kat bada ka wei ka sur ngi ong. Ubakhui utrai ublei ki pai ka beneng ba ka perthei ki dap ka buram jongmi. Hosana shajong tam. En ya royo ta bawan na ka kerjeng jongrai. Hosana shajong tam. Da shisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka Jingkyrkhu baro. Namar kata ngir pat yami penkhuid penkantang igini jing terwa ka jongi. Daga bapai mensim jong me kum ka jer halor jongki bakinduk pelalong yangi ka med bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ. Hagapor baladino yu badal ka mons ngobha. Ula priang ikijing sya shitom ula shim yu kpu badak baingu yeme ula kedia ayu ula ai lagi senran uong tu shim batu bam nakane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Ha ke Jingkyrkhu na lai bam la shim ka khuri bada ka baingu biang yeme la ai ka halagi senran uong tu shim batu di na kane pi baro namar kane ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang batamai bat bam jukan ya ka ban panmi na ka banta jong pi ban na ka banta gi babun ya ka ban ma bi ki pom tu le ya kane ban kan mau yanga. Rajimaya jong kajinge. Katasin bagi bam yau liu kpu bagi di nagane ka khuri ngipen banai ka jingiap chongmi ko trai tat hadu bamenman. Namar kata ngi paben mentai ka jingiap ka jingmi pat jong. Terwa hame ko trai yau kpu jong kajing em badi ka khuri jong kajing pan em. Ngidai ngoi dem namar melanyew ngi ki babet man yeng akmat jong me bat ban syakri yeme daga bas ngauren ngi kerpat yeme pangi bayo bentaha kamet bakasna mukres ngin long papanyatali ka wei daw mensim bakhuid do kan mau ko trai ka balang ka jome ka bala priang setelak perthei penjanai ka kaching iet ringkat bu Francis pa bakhuid jengi Victor lingdo bishop jengi bat baro kilingdo kan mau lemru ikin men ki para shinrang berkantei ibala yotia daga bakar men ya ka jingmi pan di baro ki bala klatno ka jing isnei ki jangmi updiang ke nyaki baro sya ka jing syai ka khamat jangmi to isnei ngi baro ngi gerpat yami kenang baringkat berkamaria thisti bukui ka khmi jang ublei Joseph Bakhuid kurim jangka, ki apostol Bakhuid baro ki rukoi ki balapan sengau bahai me pateng la pateng, nginduk long ki babet ban yo bentalem, aga jing em bam jukut, bat bangin ya ro bat pendon buram me, dau kun jang me u Jesus Christ.
da u lambat u bat hau kan long me u blei u pa bedun bor ha ka chi long ka we chong u man sim Bakhuid ba ro ka buram ka chi ro chunom la chunom Amen. kumala hukum ingi da unong panem bat kumala hika ingi da ka tin blei ngi not ban ong kok pa chungi ba habneng Kan long ka Bakhuid ka teng ka chong me kan wan ka hima chong me kan long ka mon chong me a ka khandeu ba habneng ai ngi menta ka chingbam chungi ba hala ka sngi patum tuma pingi keringkang chungi kumbang irungi ma pi ki bales niu yingi wat alam yingi sha ka chingpan shoy and pray to polite yingi na ka bas niu polite yingi kerpat ku try na ka jing sniu baro ka jing sbon ka jome ai jing su jing sai ni ki sngi jungi kanang bada ka jing rap ka jing snei ka jome in lai barabon ka pop in yo ka jing ada na ka jing jar baro kat bangina abat karmen ya ka jing wan pan nong pan em jungi u Jesu Christ Namar ka chungi ka long ka ima ka chungi ka bor ka buram nom la chunom. ko trai Jesu Christ melong ki apostol jongmi ka jing su ka na bat phi ka jing su junga nga ai phi wat pe ki pop ki sang ka jing tlot briu ka jungi henai tu pe ka jing ei bas kem junga balang ka jongmi tu ai ka barangi wei pe wei ya ka jing su ba ka jing long shidali ka wei ka kum ka mon jongmi me ba em mat bos char junom la junom Amen. jing su utrai ka non borobo ringkat bat phi Ringkat bat piru. tu ne truai ka jing su iwei ha iwei pan Bakhuid lang brod chong blei. Miu bakit noi ki pop chong ka bertei. Tu snow sene yangi. Bakhuid lang brod chong blei. Miu bakit noi ki pop chong ka bertei. Tu snow sene yangi. Bakhuid lang brod chong blei. Miu bakit noi ki pop chong ka bertei. Tu ai Jesu yangi. hakmi u Jesu Christ khonang brod chong ublei ubakit noi gi pop ka perthei sumangi gi bedon bok ban shakhot shagani gi jingkhawai chong u khon lang brod Ku kan rat nam long mo siyang hok man rung apo ka ying chunga. Henry shuang tang kakaktin kam siyam chunga san sakyai. Insim nagasla balai pupra. Ka komunyon mensim. Ku Jesu chunga ngangai skam mamidon tali haga sakramen Bakhuid tam gaduan. Ngai yame nalor ki baro bat natrang mamanwan hapo kamensim chunga. Namar pamanta kumni ngamla ban bliang yame haga sakramen Bakhuid. Tuan hapo kadonu chunga kajinglong mensim ngapiam yami halagatonut bat ngapin yaso iladi panmi watsha bangan kaatsu nami sugi bayam naba an pentengen yaki sugi batngan bagi basliang yaka hok naba en sapen kedang yaki tu ngini aduai kublei me bolamon bangin yo banta hawe ukpu bat ka we ka khuri
tu ai hangi gerpat bagin ya kata kerukam ba enda la penlong ingi kawe au kres ngin sei so da ke jingkemen na ke benta ke jing jong ke perthei dau kres utrai jongi Amen. Rai udon ringkat bat phi Ringkat bat biru. Blay badan bor baro ukpa badukun badu mensim bakhuid Jingkyrkhu kerdo ipi Amen. Dolai suk ban iet ban syakri yau trai Isu yau blay. Sengo pangan cium kan bar jingwai. Ar spa an riu pau sau. Ar an riu sau. Burom hauk pa berokun berau mensim bakhuid Baklolong menukong kumcu muta rapor jenom amen. Donut bakhuid tamu Jisu Kumaria kono yarap ki Kristan Tuan muta Aga kerjeng Berokun sim